Ubak penyat sing CM ubadai UMLE bad UMDC barem jang Mauring Keneng constituency. Ulalait ban sengolam ye kayeng kasem jang ni hebret kershan bor khan mudai ibal klat no menta kasngi ka khandai terik risau arjar posan. Habayok ban kren shkilat pathai kubor menta kasngi ulong bakani ka kubor syak penyap ye ini hebren. Kalalong ka bapen kendet bat penpar nyang kriat ikipat ba nong shok shnong jong ka jela. Wat lakim patip na ka kada basya penyap ini habnet Henry na kaliang jong upen ramjo rekani. Uloong ba uladap puan ni usambut menteri jong ka sarkar jela uba Preston Tingsong da ka ba ukentu yu ba un penstat ban shim khia bhaya kani ka kam namar bala jelai palat ki kam thombor ki khlung khana. Nak kalian cuma mentajan mir ayo wan rung hangnya hayeng jong u hebret kershan kamudai ya kaba laitip baro ya kajinja kaba susi kaba naduk menen kajan mir lajak hayeng bat menen ka step ayo ban lap ya ka met yap ke jong i hangkai ko jan binti shenigrims ye kani ka long ke ka kubor ka penkindit bat ka kubor ka sosi ya ka ba ngantip kundani ka jingja te hoy wala nimpat yo ha ka kubor na ke ka daw te la long hakanu kanu berkom ru long ni soban penrem ye kun kini jingja bat kunjuru na kalian jonga shimet hi habidi bakane ka bajang tas mentas ni bajingla meneka step layo ban keren bat di ba Preston Tingsong deputy chief minister ban pay ka whole police ban ketu hi ban instead se ban wat ya ka daw jom jinja bat tu ban le ban tak punya apa pay ka jinja se hakini ya si tayo akabatang hapo shibanai dan akli jingja ni away di habit sabira invasion nongra shati sha re debat tabat ini baybat habit pada muslim de hot kami ka si pendit si national ni ke imlang salang ka bangi imnisa but ni hab hinang ni shmat ban long kiba great war ba ka khamtam hakishna ki ha but aso ban ong ni don ye ka bosh no ni don ye ka bottom ka ba khamtam du ka ji trelang bat ka bo jong ka an jong ka police department ban ye trelang nak menta kanu ka ban rat ding khong ye ka ji sneu ha ka shno la da de kanu ka ji sneu aso ba ni dot kam ka ji trelang bat ka ji an snok ti jong ki bat ba hadu kinong shong bat ka an ngaso bat de takata ni kalenti kabala seban nginweng yakum kini ki jins new ki badan hati emla kasala